ka jingjia ka blami ha ka sngi balang ka khat khandai trik jom to na agos na ka jingyai rally de ki ar chaka bat ra ru la ki lamayong daga KSU kalami bun ba ki jingli namar kani ka jingyai rally haringkat ki lamayong kadai hadin jong ka jing ai por ka ba khat san sngi ka sor ka jala ba ka KSU kala dawai ki santli ki jingdawa hanrei ne ka lyang jo ka sarkar kam syam na la satya ban juba pai e wat shikentin ru ya ka de jingdawa jong ka union haga por ba ka KSU kala penlong ye ka jingyai rally haringkat ki lamayong la ong ba ki la don kumbalai puai tli e ki kali ki bla julor lambat kattu ka ngur ki bru ki bra mensau kini ki jingjia ki dei ki bla mi haga por ba ka seng KSU kala penlong ye ka jingyai rally ki jongka kat kum ka jingpen shai jong ka KSU lingba jong ki noyalam ki la ong ba kini ki bru ki bla thau ye ki jingklumar baro kim dei satya ki khat jong ka KSU hoi ni soto ba kindon sibun ki rusim kabu ban penbut nam snew ye ka sang hanrei ka ba snowsi ka longba kini ki jingmi jong ki jingklumar bat ki jingjulor kadai ha ki kenta ya ga ba ka sang KSU kadang penlong ye ka jingyat ba hakikatu ka niki benta jong ka nongba hasilong wat lara kim dei ki khat jong ka KSU ru ka jingsha kena baro kalik sha ka seng jong ki samla pule ka KSU kat hadu ba ki bor polis jong ka Iskazil district ki la late ban kem no shisndon ye ki nong yalam ki ba khadu jong ka KSU ha ka tei hi ka met shiteng senia jong ka khat khandai trik agos na office trikam jong ka seng ka badon hajayau da ka ba ki la pendon kamru ye ki la er pan sat khmat kat hadu ba ka la pen thot shisha ye ki nong shong shnong jong ka tigathan hapapik ya ke jingtelun jong ke jingja haga khat khandai trik agos ki pajba kim la shu ban pephang kanu ko bade bat kanu ko balai ki ru pajba ki yo iba baro ar ki la don hi ki jing bakala namar ba kan ommi ke jingyai rally juki arshaka bat ka jingra igi lamayong jong ka KSU haga khat khandai trik agos lada ka sarkar ka jubap ei hapo khat sansngi katkum bala aipor daga KSU hoj ni soto ba ka jing penjulor yaki kali jongkiru pajba bat ka jing mensau jongkiru pajba ha ketiga sngi ka long ka ba on omla satya ban pedang namar ba kalakta yaki bru ki ba lui ki bom tip ai ka jing bitar joki samla pule ki bra long tangkum kita ki langkenya hanrei la da phaipat ye ke jisha ba balai ke ni ka ding ka klang hadu katni ka dautun rai baro ka de namar ba ka sarkar jala kam syam la buram satya ye ka sur jong ki samla pule hangni ki mi ki jingli ban ong ba hatu ka jing bomon ban jubab jong ka sarkar jala ye ka jing ai por ka khat san sngi ka seng KSU ka de namar ba ka la klet ban jubab ni ka de ka jing khin tron ye ka seng KSU hatu lada ka sarkar kan shu snap no jar ye kita ki jingdawa bat ka KSU ru kan shu hunno ya kita ki jing snap jar juga sarkar ne ka dei penban ka jingkwa juga sarkar ban penpoi ha ulu put kumba kala poi menta namar ka jing snap jar ka don artli ki egi ka ka ban ja ye ka jela lada ka sarkar kam pendam bat ki samla puleru kim pendam mano ban jot ha ka bakhadu hatu ki samla pule kin sange bat kin hunno ya ka de jingkam bat ka jingthap patok yikino yalam hatu ka sarkar ru kan penhir keput yiki samla pule da kene ka rukom ne ka don kam ye ka sarkar bat ye ka KSU bagini penbek ha ka jing ye hunlang baroar balai mi kini ki jingkulumar ha ka nongba shilong ha ka khat khandai trik balai sha penjot ki kali jong ki nongyat nongyang hasurak balai sha penmensau ki ru pajba pitharai ba kita ki sumi hi klam kinu gidau hanre ka jing nang kem shu jong ka sarkar ye ki noyalam jong ka KSU ka jing nang wan ra shu ye ki perton jong ka CRPF bat ka RAF ka jing berngam jong ka district administration bat ka sarkar kini baro kin sanang penbitar shushu yaki samla pule hakeleng saudong jong kerui khasi bajentia hanre ha ka bakadu udai upajba uban sakit iki jing jar ki kena school kin sama jing ki nongpang kin sama jing ki nonglek nongwan kin sama jing ki nongrap kin sama jing bat bun ki wei pat kin sama jing lada bakla
lada baro ar ki shimba ka jingle ka jungki ka long ka badai ngimtip ka ei ka banja nang ni sakamat hanrei ka babhatam ban wengno ye ki jinge ka long ba ka dei ka sorkar ka bala ban penbek ye ki ei baro lada ka sorkar ka mon tang si kenta ka ni ka kam ka la baitlut baro kumtangan ha ka jingstat jong ka sorkar jala ayu bat syai ke kwa ban yalam ye ke kam nang ni sakmat kublesibun ta thadu bikundu ha ka wipat ke video